trong bữa khác ia phi cả chính yêu trong phi cả bữa tiếng aman kasni cả chính men min xiêm cả là jano min ta khlam ma phi cả chính game cả su long chính nghe khlam chính mút ngala duai bun sen hin ray im yo juba ka donut ka ap hin ray ka por ka shuste ka jing jing gai jong phi ka bin mong yang ga what happened ki paid baru ngasngu marway ala de ka jing jing gai jong phi haman ka jing im jong na phi am don hang ne hin re phi dang jan sang ga ki tien jong phi ki dang sawa hashkor jong ga ki jing ya tu khana jong ge ki dang am ha min se ki jing kula jong ge min ta la satang ha ki jing kim mau ka por ka la shim lut hin re ka jing git kam duna na la pir shang ban klet ban stang biang hin re ka donut kam sha ka pir ka tang ya phi man ka por ka jing jing gai jong phi ka pin mong yang ga ka jing gim ka snu thli ka min xiêm ka yam jar jar ka jing jing gai jong phi haman ka jing gai len thi phi jai na na hin re phi sa hamin xiêm jong ga la da pi wan pai biang am dong kam tim tan ka jin ji yo jin ye drung kat kan pin nim ya ka min xiêm jong ga nga dang ye ha ka ja ka ba pi ya nga nga dang ap dang khme dang i dia pi shi sha ka jing jing gai jong phi ka la tho hanu sip jong a ka jing ya tu khana bim la ban long shi sha ka jing jing